nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw ki jingkhuslai ban Ka jingpule na kitab ba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 8 haduh ba 17. U Jehoiakin u la don 18 snem ka rta haba u la long syiem, bad u la synshar lai bnai ha Jerusalem. Ka kyrteng ka kmie jong u ka Nehushta, ka khun u Elnathan uba na Jerusalem. U la leh bymman ha khmat U Trai thik kumba la leh u kpa jong u. Ha kata ka por ki pyrton u Nebukhadnesar u syiem Babilon ki la hiar thma ïa ka Jerusalem, bad ki la kyrkut ïa ka nongbah. U Nebukhadnesar u syiem Babilon u la poi sha ka nongbah katba ki pyrton jong u ki nang kyrkut ïa ka. U Jehoiakin u syiem Judah u la aiti ïa lade ha u syiem Babilon, ma u, ka kmie jong u, ki pyrton jong u, ki myntri jong u, bad ki eunuch jong u. U syiem Babilon u la kem koidi ïa ki ha ka snem kaba phra jong ka jingsynshar jong u. U la kit noh ïa ka spah ka phew jong ka templ U Trai bad ïa ka spah ka phew ka ïing u syiem. Bad u la pynpait ïa ki khiew ki pliang ksiar jong ka templ U Trai kiba la thaw u Solomon u syiem Israel, kumba U Trai u la ïathuh lypa. U la ring mraw ïa ka Jerusalem baroh, baroh ki rangbah pyrton bad ki rangïaleh 10,000 ngut ki koidi, baroh ki mistri bad ki kamar, lait noh ki briew kiba duk tam jong ka ri. U la ring mraw sha Babilon ïa u Jehoiakhin, ïa ka mahadei, ïa ki tnga u syiem, ïa ki rangbah pynïaid hima bad ïa ki riew rangbah baroh jong ka ri. U la ring mraw ïa ki na Jerusalem sha Babilon. U syiem Babilon u la ring mraw sha Babilon baroh ki rangïaleh 7,000 ngut, nangta ki mistri bad ki kamar 1,000 ngut, baroh kiba khlaiñ bad kiba tbit ban ïaleh thma. U syiem Babilon u la thung ïa u Mattaniah, u kñi u Jehoiakhin, ban long syiem ha ka jaka jong u, bad u la pynkylla kyrteng ïa u Sedekiah. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 21 haduh ba 29. Ym kat uba ong ha nga, Ko Trai, ko Trai, un rung ha ka hima bneng. Hynrei kito keiñ kiba la leh ïa ka mon U Kpa jong nga. Ynda poi kata ka sngi, bun kin ïa ong ha nga, Ko Trai, ko Trai, ngi la ïalap ha ka kyrteng jong me. Ha ka kyrteng jong me ngi la beh noh ïa ki ksuid bad ngi la leh bun ki kam phylla. Te ngan jubab ïa ki, Ngam ju ïathuh ïa phi, khie noh na nga, phi ki nongkam bymman. Namar kata, jar uba sngap ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, u long kum u briew ba sian uba la tei ïa la ka ïing halor u mawsiang. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei bad ki lyer ki la beh bad ki la paswut ïa kata ka ïing, hynrei kam shym kyllon, namar ba la tei ïa ka halor u mawsiang. Jar uba ïohsngew kine ki ktien jong nga, hynrei u bym leh ïa ki, u long kum u briew ba bieit ba tei ïa la ka ïing ha u shyiap. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei, ki lyer ki la paswut ïa kata ka ïing, bad ka la khyllem, bad ka la jot thiaw. Ynda U Jisu u la dep kren, ki paidbah ki la sngewphylla ïa ka jinghikai jong u. Naba um shym la hikai kum ki stad aiñ jong ki, hynrei kum uba don ka bor ka iktiar. Ka Gospel jong U Trai.